Ngi so ni deng yong la so he jakan not i sum tam le tang sini style tang asam tai yang pi ni da le sabar te suthu kalong hado kan no sha Ni sini kalenting ya bet on the left arm, setting have on right on the right. Fi be kata kali kawan ku ngi ti kawan be korong side. Ngi la try ngi la request ya ke embassy ba ngi yo right hado ka base camp ni pada ki klam sha ngi nomor ba kadika eco zone. nong kan jateng teng kwal balik no si si dong ani pelai le ngasim me karai ha ngalong hado kata tang ba no su chong bai aklet lu kita bar khai kata lu best tam Sini te the puncture, hey bro, yarap sele la sakut hang tanta. Seti phone ni no kan dalam Norway. ti chnot india pat ngamting ki bre ki bha ki bre stai ngating ke jaka ka ki terens Seti Google ru kamlong. Hable be ka map jong ki hi, jong China hi. Mlang ru pula takan. Mlang ru pula ru. Ki locals na seti ru la poi ki tu ki heights. Ki haban ra oxygen tanks bed. Ki track A am ki ra oxygen bed. Wak la jan poi Mustang te bo Everest. plus long open air ki right open air dan ba bandar ki cuma kali mo kambat kalau bet open to the world tempat juga kampung cho kam apa bang ki di high altitude tak ada oxygen cuma 350 60 mo ni carburetor kam ya am kampai di nga shu tap ni tangki please tanga bat pi ni poi lang please ta kam ya nga hab tap first gear kam ya second gear kam ya nga tap no third gear sunyat Saya sih perlu yang sebagai pihak ni video lesi kan danglong kesin ke beningkong bengingin yo ya kedni kejing keren ke ba ya dai sapang jong kejing nya thuk ni don hang ni arngut na kini ki nong nya thuk ki ba lesi menong no ki bala bananam na kani jela ke jongi tingini keren kendiat dah ke ba dai ba kerja lenti ke jongki but kawin kita ke kejing ya lenti ke jongi ba artet sate sapo China bi poi sate pada ju kapor i baju hang ni bawan ni solo ride di ke North India bro kawai bardet baju Lisbon kapor jong pi ngasku mas hutu mo hakanu kudur kani ka kini ki ride ko ki bakum kini kilong kani ka ride ba pi ladap kalong ka compare le se pla bani thu na du bastang hakanu kudur pi yo bani dan benta Hakaliang jonga ngapor ba ngia plan ikene right actually khlam plan hero ufon way perlog wang ba kadan kani ka friendship border jong ka Nepal bat ka China baki ship pelat teng banyo begini rong ki bikes na po India banya let shadu shapo Mount Everest base camp te ufon nga kumba sitayo shoy ka right tu sho nga wang pet kan lat stang mentahi namar kala jan khang la jan de por snow te wang ki pelat hi during snow ru pada lomban poi shadu shu tu kaput ngelet ni te myo shu hi marka khret palan por ngi right ni ru ka ani kala khret bhaga beneng te ufon nga wang ba ngi habenlet as a group namar kim ai individual visa banya rum to and ka e bha ngi Indians ru namar ba ngi haben yo ka entry and exit na po Nepal ngi haben yo ka exit stamp hapo ka passport na po India entry na Nepal exit na Nepal and vice versa por bangi wan phai and normally kim ju ai hapo Nepal ya kata namar ba ki ngidan ka relationship no ka jong ka India bat ka Nepal ba ngila bandrung bet at any point ni peni daka epic card lani daka Aadhaar card ngila yo bandrung bet ki phone ti perlo jonga ki ong pet ngi yo kani kalat buka invite koi ka company ka drive China tours ke invite ngi bang ni le kani te hapo ka invitation ngi yo ban let nyongun te national ka than mingi jongi tengah yo tamanga te ki ong tong ini kendu apa Nepal ngin sia discuss nong tu kum ni le kamu pimi ina ni marway hadu Kathmandu ngarait marway hon ngarait sulu hadu Kathmandu te ki ya apa tu ngina ya keren hi on the way ya phone laingot ki drop out no kan laingot ki drop out no te ki dan stang kita laingot mengini kendu apa Nepal arngot ki den apa Pune way den apa Bombay dan ngi akendu Nepal we sat down but ki to kita agents ya bansa antu namar ngi haban le ke instant visa which ka wa kham jinjari banyo namar kamu ke visa na bata ke bangin rong sapo Tibet China kan oh okay te kata ka visa ka simpor ba lai ne saus ngi te ngi habsya absuk po be po Kathmandu namar bakla drop lupa kita lengun te ngi habanya yo ken banya convince kiwe pada banya right lang ngi te hapo ka visa jungi ki ongkim sha bandunai ka sangun te ngi dan tang sangun te ngi haban le proxy no awaken
te tu pre long shu ai no tang ki credentials song te kham wan show hi te one way Dr. Rajaram na po Bombay, Mr. Avish Sharma baru Mr. Abhijit na po Pune. Te Dr. Abhijit, he is a friend of mine. He na do menchang la right lang mengi share right ki Africa Twins. You should one pasha po Shillong ru de udan lok nang na po Shillong te mu hi kan ba invite yang Kemudian overall kita banilit nyungut nyungut sang sangut. ya po na tang sangun. Badu iba ju hangi kai ka nganget pi pladap wan buan bagi jelang ni kai bu pelong pi ben shim ini ka to ni ba fidang sudah Kasdang kum ni mah Pak Fadi. Kedai bet lagi local rights semua. De local rights se long ngela bete group jong artat baru khajam si dos bet baya it naduk semua naduk polik sekolah nomor ni lali sekolah naduk semua. Ngi dalang school ngi pas lang najuk school te ngi polok kumta te hadin tak let kum tu let college ngai poi right ya bai right te hasar tu kai hanen tai hadin ba kawang ketu jing it banyak baik te ngi salit di local rights kan ban offbeat places ngilit jingi mde petang right ngilit jingi ngilit trekking Di camping te kitu kilong important high ni local rights kalong ba pen groom you feel to be a ban long rider bakam biang kan ban biang syuk te han dia pak ngisa poi right sa shabat kan bas dang right kong te desa Bhutan hi ban artat ni ga group jongi te kum tu las dang it kadi ka jing it hi bar khat te han tu ngasi le sikki whole north east right kitu ki like attend ki north east riders meet chani satai man ki jala jong ka north east ngisa right shabar tu kadai be ketang ka jing it hi kam dei kai ma bang stonat ban shong habai kai ya kani ka solo trip bi filek par kai ka ba am sim kai ka ba penlong fi ban nong ban jit ni ban rai kan kawai kani ka solo trip jonga kawai kadi kata jing it ban kong do kadi jing it ban nya bai baar kadi ba ngakwa ban yang ni passion jonga ka jing it ngakwa ban penmi sabar jonga jala jonga ban challenge le dir de so bakat no ngala ban ban le kata kan marwai te jing shale ngam de ban le marwai tamba ka de no ba ki polok nga kham la chu hadian ngarung la nom nung la sedang artatin tamba hadian nga perkhat ong nang penta ka jing it ya ka bai te ngan le da ka le ngan ya chkhaman ka de na ka tai ngastu baru arteli kini kilendi pia jong pi nang nasional Kathmandu Tibet abat kalendi jong pi nasional sekini ki benta wala ka distance lesi kala ban ya pher hani hang tai tan repat nono ki lenti pat kila pher ki briu kila pher ka culture kala pher masuk non dei kai ki jing sem jong pi halenti nadu ba pi sedang ba pi mi hadu ban wan pai kai ba pi ya sem ken ha ka jani sedang na pi batat kumbaw yung baju ma menadu masyam kai bagala groom ka local right ingi tang ni hapo ri ka jela jongi ri khasi jongi ro pila ban experience bon ba ki long tang ni ki bri fi mi tang nang ni long try lai 4 kilometer sa west na sa east na sa south na pila kindo ki bir ba fer ka kom em jong ki kom ya karanti ya jong ki mon ka singir ka fer ten nak itu ka along ba groom yang ite kumno mangin ya adapt iki situations inle kumno haki ngini kindu ki brio ki ba snio ne ki ba bahane ki ba long pla su thu te ka along ba groom lu pai fi te kumta hi compare thani haru ata ta ki jat ban rio hi le hapo hi udan be ka jing bahai mo pada long kadi tang ba dan ki tingkat bangi kindu hi on the way pada ki culture hoi ki pher bah ani ki pher bah nadu karukam riam garukam bam garukam garukam ka pher bah nangi kan te kalong ka ka bastunat bangin yo ban experience kan ka pen syai susu ingi ba ka dan ka palat na ka kumangi mangi ka jingya jongi maman kasngi ha ka ri ka jongi kan te ka pen syai susu kan ba kumno ki ngi yo jing stan ngi yo wisdom na ki wiki brio ba shi kendo dan ki por na u brio ba thrai
bosya kendu halenti gum baju menakani ilut petrol ni tu suan yarap uwe brio tu ye long kum gitu ija brief ni kendu ban ngaru menakani ngajak lenti hakoi ka khlau shon poi Kathmandu ngakam tip namar ngabot be ka Google Maps ngakam bana ba kadi ka lenti bam ju penang kam syu menung ngarung be nakata ka sanctuary kadi ka elephant crossing bapor ba mi nakatu ka khlau ngami hapo ka highway hadu do lingo tu pulet udah kem yang wong piwan ya ni kum ni wong ba kan ni ka lenti kadi ba ki la khang ba la di ba ya bitangki hati lo pre fie kendu be long fie kendu ki brio pre am ki bayarap ki bay am na file da kam sing ba khoi yam nei kam dan phi ke ban penthon nga break no namar ba ja ka we ka ba susi we perlok ka baik jungu hapo laknau ka sniu ka reditor jungu te ki la don ka put am ki om cancel no e kan ka right te nga right nang ni hadu nga haban cross nang ni hadu panitangki ka karvita nga right bi chisngi sisngi namar bang haban yo no ka stamp out shop kan khang ka immigration office ngapoi hapo yu ka slap jor ba Siliguri te sudan mengadan perlok ki pen phone kan ki ong ba nang yo athrai ba Finland da fikloi te ngapoi hapo immigration office ba tu officer wong au lai I banga thmu sha kan ka rate bang ong deban poi sha po Everest base camp adon be ka jing thmu nan le namar ka sacrifice banga ka yeng ka sam ikoni lok ti ai ro amde ba kai ka kam ka jam rong la te kala adon ka jing thmu ka ba shisha ban pendap ban te per banga poi hang tu yarap tu officer ki yarap ki army ngayo alken bandrong ayo bandrong kam dan pisah India isu or poi Nepal kisem himo ka pisah India pergi kisem betang ka san spa tingga te ngala alut perbasi ki bansar ki permits kendu ki nong Assam ki di babu iwe ilot santa te ki khot yang ki ai bam ki kam ong nga ban siu pisah ro hadu the next day nga ong nga haban siu something am ki om le fi siu hadin ro ki ong ngatip finawan ya yang nang ni ban mi kata jing hangi kendu i brio te ki long kum ta ken fi kendu fi ba ki don bete ka culture shock ka dan mo pada fi long fi adapt no ken le beda ka jing quit men sim bat ka jing shai jabieng ban ong bet bam nom ya ting khu ya ke basnio kaya fi bat ka jing you ka jing you can long ka jing nom no ba u pe u ble hi te ya ka you IT bet kan nadu pas dang hi I badu nganget hoi wala khla long familiar ye kini ki jaka bi surok bi ki we hang ni hari jongi nang ni watang ni po kan than stela mi jongi hang ni kalong kumnu kani ka joni ba fi filaj menta kalong ko ba komik kata ko ba ban batai ru nomor ba nga bala long ngi ba im silong te sutu hi ba danang ki bri bam danang than ban kan di te kham tam bangi ba sa sini ka than mau lai lai te mo ka jenjar te ban ya keren ru itu baik ka ba bazar ndi bet mo gitu te bar kha ki parok nga ki yong nga ki normal ki atip dunu swa kumnu kom keren hindi nga ki am musulong bet ka ba ani so social khai te thai ki breu ke dei ong kum ong I bartat neru ong ba phin lap ki break ba bha phin lap ki break basneo te thai ka ne dei ba ngalap ki sutu te nga banga wan da baik marwai mto da keren ka ba keren ru kidang sutu ya ka language compare ka dance you know tamba ki tip pat ka banga mut ban keren te ka ha yang ngaru don nomor ba teng di keren baik ka hindi ru teng ka hambyang mo nga sutu ka hindi tamba ban bangan pelat pa ngam la ra bangan keren te tamba ki keren baik teng ngalap ki jaka ba ki keren baik tu ka tin snong jong kite ka khle ka tu ngam stu sta ra am ngaru nga phalu tu ka ya yu ha kalong ka yu kan te kalau kum ta hi te nga thai nga sko ong ne da ki ba it ya ka ban nya bait long kam dei tang jaka ban don hane kan long man ngi don India ka ba he ka jaka te if you want to see the true India am hiap right sabar pin I kata ani pin da lap tat ki bre ki long kum no pin lap do ngi so hane deng yong kla so he jaka not I sum tam le tang sini style le tang Assam nem tai MP ni da le sabar te su thu kalong hado kan no sha ki jaka yu ba fi filaj states states
Tong ngayat nani sa Siliguri, first day Siliguri, next ngami sa Bihar, Bihar ngalik sa Lucknow, UP, UP ngalik Delhi, Delhi ngalik sa Shimla, Shimla tu ngalik sa Palanpur, Palanpur pat ngalik sa Bairagar, Bairagar kadi Himachal kita taruh, natang sedang itu ka, Sach Pass ke Larut itu ke ba ngayat pat Sach Pass ke Larut ban poisal Manali. Dan Manali pat Manali dang Himachal hi tengah sakit sa Ladakh kan. Ladakh tengah pendap la explore Ladakh berkhot kawai tengah sa her pat sa Srinagar. Oh sa Jammu Kashmir. Jammu Kashmir adap Jammu Kashmir tengah sawan sa Amritsar itu kan. Te sawan ya anti long nga cross ki state tengah sawan biang pat nate Delhi sudu si nak bait hi. Delhi kumju hi Delhi to UP. Na UP sa Bihar, Bihar sa West Bengal, West Bengal pat ngalik sa Bhutan. Bhutan ngalik long hatu Phuentsholing tu border. Dan tu baik ngalik biang another border of Bhutan. Gelefu, na tu pang sawan siyang kan. Kakan kilometer fi cover bro hai. Baru khoi kala jan don ke Sipau. Duna handat Sipau aspak lah 4 kilometer. Okay. Kamu katakan nusngi fi Simpor bro hai. Baru khoi te kadika tour of 31 days. Lai poi singi bai. Mungkin don tu gibalik yang mat fi ne fi le hi tang kutu ne fi hanu kudu fi ya. Te por ngila ya poi hapo Nepal, hapo Kathmandu, ngila ikendu lo te ngila ya up bhai kata ka visa shia tu imo cause this was like ani ngada nomor khatsan group sha jongi ya mo wan India ki khamio. Ala susi bhangi angi rum tikna sho. Khatsan ngud. Khatsan group. Khatsan Ki bamulat ha kidan ki balik di Himalayans. Bukan tadi haswa fi ne bat. Shwa bidan badai bal haju ke por ban ngiro. Te ka policy jong ka bandrung support Tibet China kadiba ngiha bandan bet one tour guide bari alam ingi and a backup vehicle. Kata ti habandan bet it's mandatory namar ba ki highways jong ki am ki ani ki ba balong open ba. Te gi habandan bet habandan lang bet habanya long saktin ka tilet still kim keren English ru kim keren nyar ba banya kendu ba keren English ru. Te habandan bet ki local guides banya ya keren banya te and plus napo Kathmandu hadu ngirong na kanika kirong border kadika friendship border jong ka China ban Nepal ngirong por ngi poi hapo immigration kiklam sya arung ingi ningkong sya marba ki bakla ke exit ha ka permit te kila hebat ki passport se jungi kamdan risho ngi to por ngila sya syong ba tu ka friendship border te hadien ar kenta lai kenta ki penyarap gitu ki pelok sungi napo China ki sayok kan te por ngila arung China pra hangni kan ka pher lebak namar ngi sani kalenti ngi ya bet on the left ngi right bet on the left shating have on right on the right ani ka kala ani ka pher bha ani ka jing thlun ningkong ki sisngi arsngi te ani ka thlun bha namar ba ngi la amlen fi be ka kali ka wan ngi te ka wan be ka rong side ngi ru ngi slom bet ani so bet ban no shne and shati ki surok ki bet bha ki ngi le ki speed su ki ba like she spa pushing bet sa long open bha te ki long hang kata for bodong haka rukam right ta was the you can yanga ba ka pair sha ngan ong fi ka right jonga but ka jongi baju kam de pair ta do ta namar ka altitude kal along you cause I baju to the other side of the Himalayas ngang ale chani shawai pat so ka topography de pair tan here do ta just that hapo Nepal apo kadang ko ka jaka bangi ya ban reach the kirong border kam dan surok ade bet ka riat bet untung habanya ya hadu da poyo masunung China pada ani shathit surok te ani bas palat ani jing bas ki surok te kaliru ani jap ki jat yu Kamu ada kilometer inside of China fi ngila ya Bambun we did quite a bit kadang kani ka 318 highway bakiong kata kadika main highway jong China barokawai kalong kumbasya keren ka Route 66 jong ka Amerika buat nang ta hapo India tekan deka menta kum kini ki A3 kan
A3 highway kini berconnect kalong berconnect baik betul teh. Kata ka connect Sundan Shah duk siapa Russia, Mongolia Tingia right ya ka tu within a premise of a few places. Ngia let kila drong hi ka right. Kini rung a few kini ki cities ro. Main thing ya hit ya ka Lhasa ngi lapoi hadu Lhasa ngi lepe ya tu ka Potala Palace. Ba ki you ya you know ka de ka yang jong Dalai Lama mensha ka de ka main political you jong ki Buddhist jong ki Tibetans hento. So ngia we did that whole route ngia let napo Kirong siapa Tingri siapa Singgat se kiri keteng jong ki Kijaka ka province aklet ka you province yung ya hit into kiri ki hap ka Tingri na hap po ka Singgat se province ka one of the biggest yung ya rong then ya rong siapa Lhasa then nang tu preng isi right biang banwan siapa Mount Everest base camp kan te ngila try ngila request ya ke embassy bangin yo right hadu ka base camp hi pada ki klemsha ingi nomor ba kadika eco zone kemsha any diesel vehicles kemsha any petrol vehicles banrong sha to ka zone nomor ba kadika protected eco zone te tangki electric vehicles ki yo banrong so ngi haban park ki bike sakawai ka jaka dan banlet satu pre ki alam dikini ki bus kan ki tourist bus te ngi nasyani ka liang jonga Everest ngi nong napot Nepal India ngi silipet yaka sunrise syati pre ngi lipet yaka sunset ha Interesting. hoi ta ken ngaru ningkong ber ka bike am nomor ngajak lenti ko ka jaka kila iya gitu nga pre nga miss ko ka freeway te nga be ngong ani yo miss ka sunrise be pre da you pre gade ngi yong ka sunset pre ani along the way ngi all the 14 peaks it was a very ani nang batay nga hadu mentang pala ban absorb matrai ba juru pala ban absorb nomor ba kani gadi something ba kalong ba meditate yangi as riders am ngi yo ban reflect bahaya la dia ya ban reflect ka jingem la jong ngi yo ban berkat bahaya ke baling ile kini ki ke ngi yo ban berkat bahaya ki kam ngi la le man sha ba ke bingin berkat nang ni shakman ka kawan lut ka retrospect kawan lut hang tu hipor kan kalong very meditative Kibriu mri tang jaka kibriu culture kobong bartat mane ka kombam kom em ti kalong kong san ngai thui phi mo nomor ba pet mo kumka nga shui thui phi kumka umling la ka don is the highest motorable road in the world ka don road 19,000 plus feet above sea level the highest in the world kibriu ki one na shabar foreigners ban right gitu ki fly ki land India ki simbait ki ran dan ki ya to te kum ngaru ngapat long ngaperkhat te ngong ngidon India ngisa ne to ka jengai mo na du na chilong perkhat sa du stay mo re ka tu ka trail ka drive ba pen kwa yang ban let stay ru bong ban yo tot je ka tu ka high speed in the world mo ba la banyak bai ketika jing it te lenti te kalong very kalong very challenging stayo so ban let ngasu banana ki dos ba kimnet so nomor ba ke ki don ka jong kam kami kensang kam na le mo yang sam te ngaru nga dance te hading ong tong le dakale ada situ ngakam na yo thea arts ni po like ken to West Bengal dan Bihar do hadu apa UP pat te ngai kendu polok hantu la le bam ngaklet no kata te kolong ta kham ngai thui phi mas step am mas khe dengan khem tu ngalong bet adi marwai la kalong kenjak te nomor dong shot tendap dang step te dang khe long kenjak teng kwal balik no si ngasi dong adi balai la ngasim ne karai ngalong do kata tang ba mas chong abai aklet lu kita berkhai kata bebas tam te very challenging kidon mainland India lenti nomor ba bahe ki sorok ki bahe ki bun crossing ki breu ki belang ki masi ki kali ki bike ki ya daka jong ka rules ki tengi pat as riders ba bat ya tu ban long follow ki discipline kom ki riding etiquette simple mo bengin bike tingi nya ba kum tu re ki bun ki ba pen thot ru ki ba pen thot ki bun nga mainland India ketika road ban Malaysia station ngatieng ki breu
ngamting ya kesurok ngating kibreo. Ba. Long entah kan mutip teh ngadon Oh, marwai teh tentang penyeng tu tentang yo dong kibreo kendan bet babha bosne ha ngangat kibreo babharu ngangat kibreo bosne ru kibawan buat yang ngaru kibha penyeng ru tiang wat semut dengan yang semut dengan perkat teh le deh semut ah tong yang dong kam enga semut yu le nom pat syak ting ngadon marwai kata kalong ba yu teh ba ban yu kan hablong bet Hablong Hab aware suto- bet. hablong aware bet. Hablong aware bet. hablong sharp ha yu kan kam dek basok te sate chnot ning dapat ngamting ki bha stay ngating ka jaka ka terrace te ka pair stay off roading ki jaka basni gulong bad roads layo to good roads to kaman kan tempa layo ki lum mau Himalaya. belum mau bat tiang ha nomor ba karyat state pi Kiriat room ni kiriat benok tu kibah kelap sepok. isurok bala banyak tangkawi kali teh baik kapi dang semut awan kali tiang hapsu sa kendong sekerok tu respect ki video jong api sei hi Hab ang bet sejurong la ban hab landslide at any point. kadai Yo ni ki long treacherous ba. Pemuk pi ka kan ni seriam ha kan ti jong pi ru. Hoi nam kini kisngi nga tengah padio ban upload ki video semar masan wan la bon kam palan. Te menakani hi nang men kini kisngi ba la release bajo tengah pet ki episode ngi especially to be let sharp sanskar mo. Okay, such pass. Kadang kau lenti boy ya baju am such pass ngiru ngap kum ngatu hi per bangi let sharp ka border. Kalau kum ju him dan surok ki hap cross ki waterfalls laban mi ki merat ki eru umtep and dan ke por ngi hab nyat men miet. So kadesha long pada kum ngatu am kum gitu ki jaka kum mengi ki riders dai. Tang wing shitbo jeng doi ba ni respect ya ka environment ta. Haban respect bet jaka kalau mno am fiab long aware bet kum ba filong aware ki brio on the highways kum ta fiab long aware stero. Amar film long ban you can ban perkhat kum mui te fiab long focus bet jaka right. Amar ni bakla tiak am ne kala ban poi ka susi ka ba sirkai kan. Nani Fiwan. Ngate ngawan ka Africa Twin hoan. Tenjong maju. ha di tai baret Ti to ngomong pun kelima ki let's say la benong no ki key takeaways lani kita ki ba pi learn kini ki right ba pi pendap man ha kani ngai kala let's say la bende one of the nong no ki right ki ba compare tam let's say ki ba kamlong challenging tam hadu menta let's say nam ta chong pi bro arngot ki ba pi yo jeng hikai kan kani right ani ki kanu ka message lani ki inspiration ne ba pi yo na kani Maju. ngate ho kalong kum tamo ngalong batas sila dia kanu ngala ban right marwai but kanu ngala ban yadan bentalang baka partai sabar kum tu bagi beri culture kajeng bang kajeng im jongki but kalong nom no kalong ka north east to nyas tu kita rin sekolah no mo heli areas kini sini mo tambah sate pa kilong mountains am tu de ka kham te darai ru long plus high altitude am ka kham oxygen level ka duna de no badon hanga mengalit marwai tu mo kalong challenging hadu kata ba no another way of grooming myself kan do mengalit meladium tu de long ki bun ki hurdles tambah habdan patience tu tentang sniu baik ka baik ngai thi ka kham sniu ra dang bok ha nomor ba ka takrang i ba kham sniu ka de ta hi mo to ben sniu malaru dang sutho dang la i hre ngatieng pha ya dong da pongcho kan chong dang bok sa kam pongcho ho ngi la ra ki tus dang li right sniu even local right ngi ra bi ki tus ma that da pongcho ete mo ka ban wat jakarta ya ngi ra bi ki tus ma da don mar wei pat kalong kham yu te kham me kan simpor dang ngi la ban clear ka simpor te kata ka we ka patience ka penjolong jai but piklat lu bar khat kom ong ni mana balong mo dan kalong meditation do piklat lu bar khat long control de kom no bar khat te emotionally physically mentally hab long fit gitu
Jangan rukum tahi baong baju cause ngite ngila ya right na do mensyarang red. And another thing is ngi like ngi ka pathai am na yu saudong bet ha po phone na ne TV na ha ka laptop na kajing he jong pathai kam dei tai tang itu. Ka he ba ani fla le da ka bike le am sa sto ba. Namar kal finang gitu ki signboard kilometer am somet bal ajan poi somet ani tu spa kilometer kum na silong hoti la poi pada dan ki pot am batang 100 kilometer fla an simpor ko malai kenta nong ka pher te ka perception jongi ka pen pher ya ka jimut perkhat jongi philan ban adapt mo philong kata patience is one thing and phi pen khan te ka jimut perkhat ya le de walam ngarung alet ber kita ki laingut mo ki bayarai lang dan guide dan pada katrip hi kadi jong la jong kadi be jong la jong te ka the take away hi te kadi katai ken ba kai ba fi la pet you am ka jing trang ka men sim di ban le te ba hapan pen light por ka por kadi something bangi mentah ka jok mentali bangi mela shu can't afford pada kum kini ki am dei hab hi kamar kam dei ke batat ru karam kata te kadi ka fak hi ba benle kum kini drai sam haban plan lupa kam dei ba shu ong benle hak dak to walai kum ka jinglong ha jing yu jong aru dei bu ka long hak dak pada long ka la dan lupa te kam jimut jing perkhat bangan le jisha ngila di bani le lang ngawi ju ngila di le lang ngaw mani kendu ya ijo ha po Delhi ngan ship no ka baik namang dan kam sini ngan ship no ka baik po Delhi ngan si kendu ye Delhi ngan si right lang kan pada pusi ka mi no ka kam kham yo le chu dang ayo ka kol ha por bi poi Delhi mi pra ngayo no ka kol ni ka right te somewhat ngal along mentally prepared hi mangan right hi ti por kan te kalom tai kan ba yo ba Freddy namar ban apoi sathe am you learn a lot about yourself te namar film dan chu comfort zone lo jong shani te the puncture bro yarap sle la sakut hang tan ta shati fun fun no kan dan morway nga kadan koi ka jaka sho par mengimi na po singgat se ngathap ngale start ngathap dekat nitrogen ka banang kio ka compress puncture bro arli kita ya runga saga ni ka baik ba kya ani nga pen bet to ki 1 kilo locals pen kren kaktin umes to te dan bok ila ara lupa kitiar dan kisa you can ka longer network ila ashim lagi Chinese sim cards te kia phone kan kia ngi la dan tanta te shathia google ru kamlong hable abda ka map jong ki hi jong China hi Tipi puli kum nu bat. mlang ru pule ta kan mlang ru pule ru ngi hab video ka license ka number plate ru hable da Chinese Oh kum ta kalau temporary ke. ka temporary hable temporary license da Chinese baro te shathiru abnya karan ru janjar ha te ngia phone te dan ba ugai jungi was to English te u phone ong hai dan nga shu ikran ki locals te ki sewan byang kan te ngia fix to pre was a quick fix dan bok nomor kim de ki tube tires then the tube tires la am submit senang tu and at altitude no ke ba fi le ru am kat ba fi ki te kata nang ki kamet kata finang du oxygen fia si phokam khatsan kam fila that Kalau nu pakai average base camp ba kum ta kum. ani ka hoi ka duna ba ka oxygen mo is very ka long ten ba ki in se the ki ha po ki kamera ki da bu oxygen ki pelat be ka oxygen nomor ba stang pelat ka oxygen se the te ki brio ki ba yo altitude sickness am de ki guide se ki habra bet ki locals na se the ro la poi ki to ki heights ki habanra oxygen tanks bet ki track am ki ara oxygen bet awak la jan poi marsteng te bo Everest ka height ngi touch de almost 5400 something ka meters ka altitude te ka ani la filai bet marsteng Everest the kala ayu ba kala stang ba ka oxygen ngi ki bike su ngi stote sometimes am kila kaan ki dan ki areas kila kaan kila so the takeaway when ong fi katakan persistence patience and like self retrospection am ani ki ba long pet thu shwa yala di shwa te shwa ban yu amar kadi ka challenge yala di hi Next right sino baju. Ka ba he te ngapat te bra maybe 1 year 2 years tamba mentang ni right he get to not is riders meet
Tu te kalau festival tu jung bulat te ngi. Kwa balik keduk ki perlok tu. Perlok. National time from all over India, North East, Barkhat. La don hi ki plans ngala akwa mana kini dan yui tu doktor mau ifi ila sanpo sausnam i wan rate lang bangi kani ka rate I yatu khana hau arajar khanrio I rate na do Bombay shado London te kata kala di ka dream junga munta I rate na po China hi let na po Mongolia dan siapa Russia, Siberia untuk Europe kuahi ban pada long kasong kapor ka kam ikun kiti lok kumno ka sya ka por kuahi ban namar ba kadi ka passion jungi wa kat banang la kamet ngi kuahi ban you and it's something ban experience life on the road pinomio fi koi experience kum ngatote or film tip hanu por fnyo bam hanu por fnyo thia hangnu fnyo ka jaka ka bobyang ban yo sa kalong leave it to chance te and katu kan ka best tam ka ba fi dai fla poyam ani Plus long open air, free ride open air. Don ba bandare fi kum hakali mo. Nang ya dam ni ki you open air bete kalau bet ani kamet kalau bet open to the world. ya ka kum ngam tu baju yo man hakane ngaru ngayo slap yo ka jing shit sngi yo ka jing terkhong yo ka snow Review. te long kumtaken long fi yo experience te first hand ka weather aero and kasuk ingi mo atrai baju por ba yakio nomor ngila acclimatize lupa te itu basem naka flight hi ani ngajing is nai ngai ha po Nepal wikidan gitu ki ba wan dak kali balet ya tu kaju route ban ngi ani jing is nai kita hap shubat oxygen ban amar kamet khamyo te ban acclimatize ba ngi pada ka bike gradually ka yo ban you can shong tu ka jing you kata ka jing stang air ka jing ka yo shong kan ka adapt no kamet Nga jing sha nga warte nga jing sha ka ngadon ka heavy breathing problem nomor ba ka pi na manali pe ka ru junga ka pher ha kan ni ka you long ngale da khangpong te ngale chua to the highest motorable road in the world da nga salet tu challe ngawan ra salle kan ki ngasit I riders ki wan na tu kan ki wan be halle deng sakki su kharung la ki salet tu te ki yo ban acclimatize ngapat na manali direct bet sha you kapai kita ko chaka pang kerteng ka pang kata pang village mo hanta kan nga su tho bang akren tu nga su tho lang long sedang Short break kan la sedang you te kam sem ka sadam te por ba thia me nga kham ne thia pi nga thia nga khap san me nga thia kan dit no ma blai la tha sa khle ka sadam ka sadam asat la long ani la ko ba you te nga hane te da no hanta guest house ka nga sa tang marway te umdan beri tang marway taru nga sa ka dom kan te tang nga mar nga sa tu ngodak da jahe ni tela marway ni la kut bai nga shlom tu ani next day ka tang kha khle bai mo khe te nga su tho ka dika tu ki science ba do na oxygen mo nga ki su jong mo te nga ma le tu medical camp kan jong army ngas wong nga len tu wong ban wong me lang dang la ban wan don ne tang ngi ai dawai tang emergencies namang latil pau diu dawai nga ong tu mo te ngong ai se mo doctor dawai wong balai long ta ngin ai tang emergencies ki ya ne oi nga ro ka jikti ka balang ya pa kala ka ja hi kan tu kadisha yung fi marsan bat ya ka bike hi kala pher bete ngiru ngila asngo ba ngatu por ngi por ngila cross ya ka tingri and we were hitting the highest point ha po Tibet por point tu tang manya ngalit ki tu ki lama na benta ki riders baro por ngaya tang si phone khatsan kam tu ang astu ani glass akhya then ngapen hair ken ka bike por banno tu wong tu perlok junga ngi hapo ka kom wong what pen hair namar ba kan change kan san ani ka khya ka sedam hati por te pada kat banang bat hi ka bike nang stu nang la you mar lasting clear long ka pila long you te fila long sting clear so long light kan san pada ka sedam ka long kambet til ka banang right pada fila perkhan no fila pet no ki surroundings tu la pet ki marat ki namar ki jai marat chite
Kumgi The fidon ki yaks ki mountain goats ki dan kini ki Himalayan asses. Ngam pa jiu tu merat menuru. U belong kum u long kulai pre long kadaru. Por buat jorong mah. Oh. Tu au kitu am ki di ki mare lang ru. Ni jing internet. Mungkin long wild bagaimana? Long wild. Stay yi be pi stay di sha ki. Kini ki rabbit ru am ki tu ki wild hares ki bahaya. Tu ru kitu ki ba long curious ndiat ki khangon pet. Kula be tenat stay. Ki kulai mesti lo ki ajan ya khap tu ka mustang yu am ni ki bon ma. Ki bet ha. Ngar nga itu mountain dia na. Ki mountain goats ero. Ani nga nga babok pi itu nga kwai ben i tempat dong bok nga i. Kaper pi nomor da i hapo TV bar i yang tu ya ni. Ka shop pi da kumoi par ka connection am. Especially dedi baki sange ki pet ya pi am pi sange pi pet ya ki am. Kadan ke ba ani ka connection de fair ba. Interesting, very interesting. And syati ka ong ki lom ki wa ki sumo ong mo ki keren de fi. Ki keren ong pi ka ka fidana ka jingmut hati por finang right. Fio aku we por fi ka tu fio aku we por fi ka tu. Ani fair ba fi. That is ka talking why we love riding am kadi itu te like exploring the unknown am to know yourself more. But ngikran maroi ru. Ni ka jikr maroi late. Jikr maroi. Ato de la like recordings de ka jikr maroi late. Ni dan ki por ba shoot tem yel de. An la kumangali badan baka crew am ngakran khasi time to yel de tem yel de. Gi asko what yel ngi talking you speaking Chinese already. Apa long ka basafi. An la su ting tu la su kerkat be de jingrai. Sekolah meni tu iki hipai ba kani lesi la ban ong ngala masuk ke do hang ni ba kani ka jingwan lenti jinga lenti jong pi kan nang dek sin ke bening kong hang ni hapo jela jongi ba kinshim ya kani ka lenti benshim ya kani ka ji unisin jam kan piso ko lor kata ngaru ngam patte bhamo pengala keli na katu kani ngot ki perlok ba right lang hapo Meghalaya syakini kiri notice jongi bon ki baong ba ngadi mga baningkong te ngam tip da lesi ki dan dari baladan bala subha get in touch lang nga namar makiru kila dan ka jo experience ngin ya share stories lang pada kum ka jing tip jonga hi doong napo notice daka Africa Twin te ki ong ngadi baningkong banpoi syakani ka jaka kan hadu Mount Everest base camp hi de baningkong ngampat la ban you kas ngampat i documentation nanu ngapel hapo Instagram YouTube ngai ba bule Royal Enfield jongka Himalayan kila ada bele ka proper documentary bekele ni ko itna bha ka documentary bekele banong first Indians tengim de abon bha ki belai let mo pada ngamtip nasni kalyang kumbakia thu ki perlok berait hapo Nepal bat nasithiru ki ombang adi baningkong nakani kathan te delasi ladan ru subha pensyai nga kata ngam kwa ban omongan syushim nam ni kata lesi bekam dei mo pada kumwe jing ong jong kitu ki yo naka group jong Africa Twin te ngadi mga baningkong on the Africa Twin banlet ya kan ya nah ngatran ni pedeng jongi ki nang ni napo nani na khasi hills na try flat day baningkong congratulations. Nasib yang ketin Jofi yang kata mah. You're being too humble. Ngam la ban ong mo namar ba la lesi ki bangi long mentah ko protect social media ko mangaru ngam not a person bangan book videos online. Kidon ba le betang na mentala jong te. Ngam kwa ban ong ba la le sya mangake. Lesi kiladon ki bla le. Namar ka bangan le manga to da ka baik. Mo ka day something personal achievement ya ledi hi nga stunat manglayo ban share bakipat ba mentasngi bat phi bat ki perlok ru ba maybe it'll be motivational kan ai mensiam ki weru ba ngila kamdan ka ru bakhang kan ya dangi trish tom hi am dangin poi bet ya thong kan pada ka passion ka ban drive ya kata gede tama banong dan perkhat he banong beli China dah kebat. Galit eksis pisah apa PB. Upan tiket nang ngamlet dah ka flight ngalit dah ka bike. Khalm ai ong ana manu man sya manu sipo you China dah ka you. Video ni apa tak eksis? Ngasa sim na po Nepal.
nasional dan Nepal. Tadi try yang screen kai dah. Dan awal ni bun dan bun kami ingat dah kata. Pada ke long geographical height mo ngala across earthly borders like almost 3 countries ngalet. Pada ke jenglet jeng baju ke ngalet dang labo ke video sangaru si hi ani ke srem ha katren. Kaslong ba mi ilet long ka spiritual trip na ka you ka jong ka jing ang jong ka mensim jong syakawi katan ngalet syakawi katan pada porngia kendo porngia 15 syong ngalet mengasati 15 baju iwan ya syong hayeng ya keren firu fidan lang ya keren pangan nga trip ha tu por nga syok ka permit ngaru ngam la sat syuk jing kemen jong wan yo let kum kani ka right but nga kemahi baju por ya kat komit per syawin let mirung itu bai la ka jing sir ngam mensim ani kamnang yo tia sisa ka kende sisa pada ke bengile kau poi haju hi nomor ba ngele da kata hi ka mensim dah te mentang ngi yo shelang mo kipat baru ngi kermen hi ba baro kin yo le kani Bakawe ngasu kwa ban su at ne ka jing ong yo atat mo ka jing let jungi kamde bong ba pen ite bong ba angi de hat ko ne ngi de ta basnar ban nya bai de kade ka jing kwa tang ban ka jing i jong ban let right ste hi kamde bong ngim kwa ban ong ngi dang la ba sa ong ba ulet ya ka jing i ban nya bai kamde bong te di basnar ngim kwa kong kita te bakawe ru ngamut ong ngaklet tu nomor pengilaya ban kana sekarang ada boleh langsung bang kana tangan sya tek tin ai tu ong fimo ba kadesha ba ong baju mo kani kadi ka jing i jungi hi kadi ka passion jungi ong bam de ban ong ban su ngi to ngi khlo ka e bangi yumo ka feed bangi la le kum ki khasi ngi la pois kita daki bike jungi ai kata te ho ngatu ngala ban ong mo bang ndei tamangi pat bala le kila buan ha ki shai ngi bala ki riders ki senior riders jungi ki bala le ya kani bala ai men sim ngi bang sapoi bangi ru ngi sa sngo kum ni bang sa yok men sim men le kani te kumju hi nangi ru ngi ko ban saprang kata ka men sim ki wei ru ji ba dan kum ngi men sim la bet ban le kamde ka right ka basok ni tipi kamde ka basok ni bong ba ka sok te spek tu balik right ni ki dot ka yu ni ka ngatieng pi ngang ka right ngatieng kamde bong bang so ha ka subang ka dan be ka ta subang ni ka jing tieng te kamde ka basok kan ani hari nong le fiap long prepare ka tu bar khoi long mentally prepare physically prepare kamet ka phat fiap yang tem de bong ba kamde ka ka ban you right man ka si right pi ano man ka si 1 kilometer man ka singi te pi ki sub zero temperatures on -11 -13 kam saka bestangga oxygen kam de ka yu ki brio ki haban stu ba kum kini ki jadai sengile ngiru am de kadai ka dedication ta kila ban dan labun ba ma kalong no ba labun ba hap long prepare kan kamet ka khali mo ngi stress ba ki local rides am mangi namar ta hani hari jungiru ki e ngi lala bani am ki surok ngi ya ki off road ngi ya de ka prepare ba ngi bandai sebar ani ngani tu ki ngapai gitu ki perlok jangai ki bawan napo Bombay napo Pune am to experience riders pada ki dan hi ki port am dai ba ngi shani ngi lam lin ta maki ki ni ki surok baret takda ngim dei ban iu ra ngim dei ban kan steng ban dei ban klat ini lokal right ban laj ban nomor blai experience am pi yo ban kan suk yang ngi kin lek chaba kan anytime shu ni ko ban chaba kan suk ha To ngatrai ka jing ya keren jengi te hani try kandang beteng susu dei ba dei bamut bani keren bani share mar banong sibnai ban right ban kita gelinti la dai thu khana koi bakoi ka singi baki right try kan sajrong film tirai ngai kala long ku jing mentoi nam taki babun si kiba don thuk kiba don ni arsaka si ba fi la banong ba ladang kwa ban lech shabar kan long kumno na kan ni jing thu joki nga fly ayo ka idea fly ayo jimut kan long kumno ti shwa bang ngin petkot ni video skwa ban yo so na kalyang jong pi mo ha bang ye kran shapang jong ni ka relationship ni jing day ha padeng jong kumang yo no man and the machine ni mapi bat kini ki thuk yar jaka jong pi ha kan kru la ban batai le ni la ban define ni relationship jong pi bike skin along ki arsaka ka jing day te bamla ban batai ngai pi Malak batai te malak batai sisa nomor ba
kau pe kompong atat mana katu ke feeling ba sen balik dak baik hi kham tam balik travel dak baik te kam de bong balik dak plane dak flight dak baik hi open air be kum tu ka ba sel khai ka long pas tunat ba tamba long ka jing day pat ni ngai thui pi am ka baik jonga kampung chơ kham e tamba po bang ki tu high altitude la duna oxygen tama 350 cc mo ni carburetor te kham ya ngai thui pi kham ya am ka baik te nga su tap in tangki ong please tanga bat pi ni poi lang please kum ta kham ya nga hap tap first gear kam ya second gear kam ya nga tap no third gear nga sunyat te ka ya kum ta hot ki hatu kopol nga de ben le ki danga poi sini nga perkhat teng hatu kopol nga de ben le kita nga de ben sei kita tam tambah hatu kopol modon maroi ngam khabwan te kita shooting be bomba damla ya te lakut ni maroi mo te kata ka jing iu the point off road so am suta be nang tangki hau long bakdup te ka rum tu ban ai men sim lang ban iu mar kala long nom nu phi na batai te ya kalau tasha ingar long fikiran deh ke mesin fikiran bet kam deh ke mesin teh namar kadai ka long kum om mensha kulainar no lalong kulai satu badan namar ka ring mensim ka am fistu bet ka pa kum ta tamur kla thut ka to dangi that mangi am deh ka mesin kla su namar kidan ki instances ba kat ba katangi nang push ke mesin am deh last to out of chain last tang loose nai push yo kalau ong hi ke mesin ni phi ka keren kala te ko mangir la that dan ki por ngi ya ki especially highway la rung spo India am ki ba long boring namar ki bet to shot samthia saka shit saka am ke mesin kala ong bete la biang sange shwa thia shwa sipang he ru long safe long dan sarait biang what push ya la dia namar kam toy yo fim poi yang shu namar mtep ka saboy komya ki kali ki mlas tu te ka relationship hi am nei hai ti poram kari betang fi and the machine hi and to kamla ban kran but you can see pada the bike hi am nei ka bakala go through ka bakala ki dan ki marks ki dan ki am nei that will tell a story for generations pan teng dah sandur teng ala alik sti makan ni tu sandur selfie marwai kum tu am kemai ke pai hab sanang ya kadong mun no so selom ta sa kan hab sanduri ka bike hab sna video ka bike nomor kadi ka tu te ko yalam bapen poi klem yo ngaru ani nga su keren bete hadu ong swarm mi na yang duai pen poi biang asiang da mi nei nei ru kum ta be pen poi be yang asiang kata bet ka jing iyo te venom no la long along may katui kan ka soulmate ba kan ha ka right te lovely to nga try ni pun kut no swa hangni nget sesien phi ilayo so gi khana jung kini ta ka bike nadu na shalong stu shena na nadu shalong stu ki Jammu Kashmir berkui ki jaka 15 biang shalong hi let's say bro arteli kini ki jalan di kila ban pher tinre ki experience ka pher badru kajing aimen sim nam ta jong piru kanlong hala ka jong kom right mo telefon pa ban ya shem mer ki fla shem nang yo ban shem ni ajing mut aimen sim ro ka ju ko por iba ju hani ru ki idon ya ka YouTube channel jong iba YouTube ini video na por ba artel fi nampan le apo YouTube tama hopefully so nga try pin sa tap ni nga kwa hi ban peni like gas kin sutu lang ki we ro ya ka right bangala nga rekomend ni video mantap nama tentang yo crash no ka hades do berpat dang la ba tap ala bot pala ki right bangala na do South India na po ayo butan imcha ngam ju upload kan te menta am nga ongan pelai por khrang no so that at least ki fellow riders ki lani ki banang thmu ban yo ban let ki tu jaka lani ki ban mod ban thiet bike lani ban ku badan kani ka passion ru balingim ya penkiu lang iki nginya yulang and dakwa get in touch with us haki Instagram profile zungi ru ngi don ba ngi la banya I mean same lang kwa kili any question about the right ru ngi la banya yulang nya kran it'll be nice when you connect kumne kan cause kani ka community ka ba ka ego mdan ta baru ngilong ka way bet
Dah, sesian kuliah shibun pat ba. Kuliah shibun ni pi kinong pet barok ki ba baju pet nak kapor but sesian congratulations ya ka right ki jong hi fly adapt lovely. But ngai kmi lenti ya kini ki right ki ba compare kam jangai bagi ba kam long more adventurous susu nang ni sakhamat ba pi pin nang ya syam nang ni sakhamat. But sa air ki jibut ki jong pi hapo comment section ya ki jing small jong pi kabai dei ba kani experience ki jong ki pada I'm sim susu ru kumju ya ki bro arngut bar kumju ru ya kani ka group ni ka kenhun nya thuk ki jong ki Sons of the Hills. Saya ngadi Fernand Rani nak full front media saya share yang pi ko pa ko. Wish bon. Ride safe and ride hard. Always. Yes. Thank you. Boleh bang? Thank you.